Kublai pi baro yaro utrai. Tulong barabor kibas ngurin, kiba jam nun, bat kiba yaisha. Tupen iya ka jing iya jong pi, daka ba yaisha, iwei ya iwei pan. Tu ya le sitom ban penne ya ka jing long shitili, ya ka ba umen sim u ai lingba ka jing sup ka ba te song lang ya pi. Don tang ka wei ka met, bat uwei umen sim. Kumba don tang ka wei ka jing kermen, syaka ba ublei ula khot ya pi. Don tang uwei utrai, ka wei ka jing ngej, ka wei ka jing pen baptis. Don tang uwei ublei, ubalong ukpa jung uben riau baro. Ubalong utrai halor baro. Ubatrai lingba ki ei baro. Bat ubalong habaro. Bat kumta nginyawan lang baro syakata ka jinglong kawai haka jingnyet jongi bat haka jingtip jongi ya ukhon ublay. Nginlong ki brio ki barang ba bha ki bakot syadu ka rinyeng ka jinglong rang ba pura ukris. Tingin omlong syuk kum ki khna bala pensyat kenting daki jingat pelung bat ka jingbe ka eryong man baka kela daka jing hikai jong ki riu syukor. Kibayalam, ya ki weipat syaka jing bakla daki boj sianti baki penmi. Penbanda ka bakren ya ka jing shisha haka mensiem ka jing ien ngidei bansan haki rukom baro ha ukris ubalong uklie. Haka kerteng utrai te ngamaham ya pi. Wadyai im kum kiba mani blai thala. Kiba ki jing perkhat jongki kim don bor. Bat kiba ki jing mut jongki kilong haka jing dum. Kim don benta haka jing em kaba ublei uai. Naba kilong kiba biet sam bat kiba e donun. Kila du no ya baro ka jing sngo jong ka jing le ran. Ki penlap miet ya ladi haki kam thala. Bat kile ya baro ki jat kam snieu klem salia. Kumta tu i no ya ubrio barim jong pi. Uba penlong ya pi ben im kumba pi laju im. Ubri ubarim ubalanang penjot daki jingkwa brai basyukor jongka. Dai ban pen thamai nadong syadong ya ki do nuot bat ya ki jingmut jong pi. Bat pi dai ban kup ya ubrio uba thamai ya ubala thau hakadur ublei kaba pen pau ya ladi haka jing im kaba shisha kaba long kaba bej bat kaba khuot. Nangta don syuk ka jing lam ler. Uwei pa uwei udei ban kren ya ka jing shisha hala upara bangit. Namar baro ngilong kidikot baya long lang hakamet ukris. Lada pi bitar wat ai baka jing bitar jong pi kan ya lam ya pi ban le apom. Wat bitar sa baro shisngi. Wat ai lahat yu soitan. Ubriu ubajutu udei ban sange no bantu. Batu un sedang ban treikam kenang ba un kamai ya ka jing im hok na ka benta ya ladi. Bat ba ula banyarap ya ki bakerdo. Wat kran ya ki ktien penmong. Henry tang ki ktien ki balong ka jing yarap. Kita kin ki batei bat ki bayadei tang ya kata ka badon kam. Kenang ba ke ka ba pikren kan long ka ba baha ya kita ki basya skor ya pi. Bat tu wat pensusi ya umen siem bakhu jong ublei. Naba umen siem ulong kadak jong ka jing long trai jong ublei ya pi. Kajing bak kli baka sngi kan poi haba ublei un penlat luat ya pi. To berat no ya baro kajing ketang mensiem, kajing kwa brai pat kajing bitar. Kenyo kajing kau lani kajing keren ben. Bat kenyo ki jing sngo isi lah kanu karukom. Penban to les bun bat long jam nut iwei pat. Bat tu ya map iwei pat. Kumba ublei ulama ya pi ha ukris. Kublai pi baro ya ro ayutrai.